parlok ha ka ban kong ngi pan pau ke ji songo yo ble trai karat ha ka ba sai sian pat ula panesiam yang ye phi bat kum joro yang ngi pai pa pai we kumba philasaki dala ki jongi khamat bagata ke jingsham ke jongi para kasi ke jongi hagini gisi kam dei shu ka ba tang malu mala re kala dei ka bala palat liam shisha bada kande ke jinglap ne ke jingsham ke jongi aya kande ke jingmat ke jong kande ke long yolo sam ya kande kanti ba klimat ka bam taru kande ka we ne ke jingja ka ba shirkai kande ka we ne ke jingja ka ba ngim dang shu ban ong kum no ru haringin habun shu shania ban it be chau play da baru play utip ya ke baro ki balong ki baman ya ke long yolo sam jongi para kasi jongi namar kande ke jingja laja bata kinda kaleng ke jongi ke lai thu ba kane